Shubor na kashlem jong unongsan hima. Ki Sipai BSF Meghalaya kilayo aban kem ya sangut kinong Bangladesh haki benta kaput jong ke India. Haga jing kenra kabala penlong haga arpu artrik unailar arajar arpu sao. Ki Sipai BSF Meghalaya kilayo aban kem ya sangut ki breu haga jaka patarasi jong ki benta kaput kabadon ha East Jantia Hills District. Kini ki sangut kibala syakem ki kintup ya laingut ki kintei pat arngut ki nong yaram ki bade ki nong India. Daga jing kemu ban rungtu so puru sam jong ki India bat ban penyat ya ki kambean nakaliang ki Sipai BSF Meghalaya kila nang penklan jesu ya ki jing pahara hagi tan kaput naga benta ban yada nagi bakum kini ki jat kam ki batmu ban rung lingba ki bre ki ban abari bat ki ban wan rung tu nagi benta kaput jong ke Meghalaya. Ya kini bala syakem la IT sekipurit jong kathan ni kabenta bat penlong ya kijing tokit ke bapanya bat ru ban le ya ki kam ki bakat kum ki kindon jong kaan.